ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minda kasngi kabalang kakin mau buram ya ka kami ki pa janga Maria teisoti Joachim bad Anna bad habangi ong ka kami ki pa janga Maria teisoti kini kilong imeyit ipa it jong ujisu na kiba Kamaria teisoti kilayopediang yaga jingikai bad kumjuru Kamaria teisoti rengkat bad ka jimpen slej ng mensiam bakuit kalalaban imha ka jingstat namar ka jingit bad ka jingikai kaba kalayopediang na ka kami kipa bad kumbangit tip kikimi kipa Kamaria teisoti kilong gibalingki bad kila duwai kila pinkre bad haka jinglong temen jongki kilayopediang ia kakun kente kalong Kamaria teisoti bad kadba Kamaria teisoti kadang kena kikimi pa kila kalat te kila ino ia ka marway henre hakita ki kindiat por haba Kamaria teisoti kala bad kini kimi pa kalayo jingi kai shibon hadu Kamaria teisoti kalalesa haka temple lemba ka jingikai naki rabai kumba ki niamju kila kadau Henry Kamaria teisoti kaladon ka jingid kaba kerpang ha ubale kaba kalayopediang naka jinglong babha jong kemikipa nius ngo naka kitab serak kaba kran shai kadar halor ka jingsa nam bad ka buram badon buram kabangi yopediang na ki kapate menjongi don buon ki baro kaba hiar pateng shangi kadba pishong snap ianga pimde marwe pishong hangne henre ya ka jingit kaba pilayopediang ya ka jingidu ble pilayopediang ya ka kor ka buram kaba pedon ya ka jingid ya ka ri bat jingid ya ka jait ben ri baro kala hiar pateng na ka jinglong babha jongi pate men jongi don buon ki baro kabala hiar pateng ya kaspa kabangi don ya ka nam ka buram kabangi don ya ka kor ka jait jongi baro kalayo ya ka dur ka dar namar ngi don gi pate men ke bala treishitam ban pinne ya ka nam ka buram kila treishitam bad shuabakin kalad kila ai pateng hangi ya ka nam ka buram nagabinda jongi ya ka spa jongi ya ka dur ka dar jongi lese kaba ngi puson halaka jonga jingim wat ya ka dur med jongi ya ka dur jongi baro kaba yesrim bat ki pat men lese kim imshu hapadeng jongi lese ngi persyam ban wad ngadon ka dur jongno lese pim yo I ya ka dur ka dar hakmi ki pala jong lese pin yo I bat pinne ban ken mau lese pidang kit ya ka dur ka dar jongi pa it nei parat ime rad ha ka jingi te lese ngi yo I ki minnoru namar kila ya nadu minno Henry rengkat bat ka dur ka dar ka bangi layopediang ru ya ka jinglong koit jinglong bha ya ka kor ka buram baro ya ka rukam bangi kren ya ka rukam bangi yad ya ka rukam bangi trekam ya ka rukam bangi perkat baro ka don jingyade bat ki ke baro ka bangi layopediang na ki pate menjangi te naga taka daw ko himen ko para habangi reke ya ka sngi buram jongu Joachim bad Anna kimi ki pa Jonga Maria teisoti kumjuri mei di pa ir jongu Jisu ngidi ben sautu habau Jisu ulas tang ben tre ha ka jingim jongu bat ki beriu ya ka rukam la se ula kran ya ka rukam ba ula penyade bat ki apostol bat ki beriu bat ya ka rukam ba ula isne lem ya ki beriu baro kala hiar na ki pate men ki balalang ki beriu bale But katkum ka jingi kai kabang iyo pidiyang ngiyosno uru ba Joachim bad Anna kilong ka ba riyubla ishisha kilong ba shakri haki temple kilong ba yishisha yaw Jisu ba yaw ble haki jingim kilong uru kila trang na ka benda ka jingwan jongu nompenim haki jingim jongi paid Israel haki partay baro kaway makiru kilong bala duway na ka benda Mesaya Malaki ingasem ju kishai duwai nagabinda ka jingwan
jongu mesaya nagabinda ka jimpenim kabamut kaneki ingasem kalonki ingasem kaba kerpan namar kidon bindalang ha ka jingim jongu jisu kidon bindalang bat ka jingim jongiru namar de makki bala penkre ya ukon kente jonga dak jingduwai banlong kanongka bale nagabinda choni ba de nagadaga daw ngi buram yau Joachim bad anna bakoid bad ngi duai lemba jonki namaru jisu ru udan jingya de batki ladau jisu id yaki ngirungi don kamban id ngirungi don kamban shania tele telan hakachingim ngius ngona ka gospel minda kasgi gu jisu kren bad suki kamat ba yo I bad suki skor ba yo snow baro ki jingmaya jonga baning kawan shangi lemba ki kamat ba lemba ki skor jongi ngi pule ya ka teno trai habangi pule ya ka teno trai ka jingkamen jongu trai kan rung hapo jongi habang yus ngo bala pule ya ka teno trai kadam pen kod ya ka jingem jongi kadam pen kod bharingi da ka ba wenglod ya ka jing sunyo na ka jingem jongi tina ka taka daw ko himmen ko para ngide bandon ki kamat wat ba wad ya utrai balengi de bandon ka kamat ba wad ya utrai namar lemba ka ne ka kamat ka ba wad ya utrai ka jingmaya jonga baneng kala palai hakama jongi bangindup yo habang isngap yaka sur jongo bale ngidang yo jingkamen namar ka sur jongo bale ka tino bale kalong ka kubor babha nagabinda jongi bad haba Joachim bad anna kilak penkara yaka mariate soti ban pidiyang yaka ne ka sur babha haga jingim jonga kila kamen namar kiru kila wadia kane kasur kiru kidang wadia wonompenim daki kamat jonki bad kila kwa ben yosngo ya ka kubar baba lemba ki skor jongi ngiru nge de bandon ki kamat ki baba ngiru nge de bandon ki skor ki baba ngiru nge de bandon ke jingang nut ki baba minda hakane ka juk ka ba minda ki bru ki pendon kam ye ki kamat nagabinda ki basiniyo ki kun samla kam dam lele ki pendon kam ye ki kamat jongi ban peit ye ki bak jakliya ki kun samla hakane ke juk ba minda ki pendon kam ye ki skor jongi ban snap ye ki ba jakliya lese don born ki kun jongane ke juk ba minda ki pending it ya ka donod ya ka mensiam jongi da ka ba wad ye ki ba pensgo ba ye ki kama don born ki himmen ki para what ye ki balas kam sanru ki pendon kam bakala ya ki kma jongi ki pendon kam bakala ya ki skor jongi namarba ki pendon kam bakala ya ki kmat but ki skor jongi born sin ki ngopru ha ki kam auria but ki kam jakalaya ya ki bariu bale ki kelalong ki bariu siniu namar ki kemat jongi namar kim namban pendon kam ya ki kemat don ki kinna ki bariu bale ba pale mensiam ki kelalong ki kun ki badakai namar ki pendon kam bakala ya ki kemat jongi ki pendon kam bakala ya ki skor jongi ki snap ya ki ba jakliya da ki skor jongi kane kalonga juk ka ba matam ha kane ka juk ka ba matam Joachim bad anna ke wan ban pinsno yengi iwei ngide bandon ki kemat ki ba wadia ubale ngide bandon ki skor ki ba khaloi ben snap ya utrai lempa kane ka jimpen kantang ngi kalalong ki kun ki ba kinsai tam ha ka jingim jongi bad ha ka ju ka dor ko himmen ko parang ngide ben soturu ya ka jinkar dor ban buram bad eat ya ki ba san ha ka jingim jongi ya ki ba temen ha pereng jongi ngidon kam ban perlot ya ka por jongi ban kindiu buram ya ke battemen ya ke batalot bor ya ke batia pang hakiyeng jogi badu ha kamda me uppa bakut Pope Francis ula pen bana manusnem hagas ngi buram jongo Joachim bad anna kilongi ngi buram jongi elderly kane kalongas ngi buram jongi patmen ki batia pang haki ya ime it ipa it bad hakaju kapor hakane ka arpo pras tarik ngi utrai uppa bakut ula pen bana yaka jimpin jam pura yaki to ki bru baro ki ba burom yaki patmen ki ba le jingo yaki ingasem jongi imeit ipait ki ba sumar yaki ki ba duai na gabenda jongi ki ba ai lese ko katkum ga jing so to jongi
ayaka present yaki bandon lang batki bam lang batki baduai rengat batki baro ki bru ki balekum kini ki kam kinyo jimpen jempura kumjuru yaki ki patemen ki batiapang haki inga semjongi habangi arab ki ban man mas habangi pinkray yaki ben pediang sakramen haka arpo pratari kalong gasngi babaro makiru kinyo jimpen jempura naka jimpen chitam shipor haka ju ka durpa ba koi Francis ula ong baro ki ba shimmenda bat ki jinglenium ba pulong haka vatikan haka tagas ngi arpo prastari kin sayoro yaka jimpen jempura naka jimpen chitam shipor ko himmen ko para haka negas ngi borom jongu Joakim bad anna tongin raikot menda piki bas ngap yanga bapen le jingo lese piki kon kikti ki basa jingai na ipate menjambe lese ya ime ipa id piki badon ime ipa id kin mau ban le jingo yaki hakatagas ngi shimenda haka mas duwai naga benda jongi ladaki tiapang haki ing jongi le jingo bamlang batki pinkray yaka jingkawai rengkat batki baro ki bas ngap yanga ay ba kane kasngi kata kasngi arpo pratari kalong kasngi kabakerkutang nagabinda baro kiba pinkemen ya ime ipa kiba tiapang haing lebha yaki kren bha yaki badwai nagabinda jonki lada kilaban yaid banwan poi sheyimane yalam yaki yaid rengkat batki kren bha burom yaki badlem bha kane ke jingle jompi pensanang kintiu burom Iyaka jingid ubalai haki badpi rupin soyo jingkarku ai bau jisu nekarku kardo yangi hagane gasngi burom jongu Joakim bad anabakui jisu bayid karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi balongi ba burom yaki ba kamsan haga jingim jongi kamda meki kimigi pa jongi yaki ba halor jongi krampa nginyo jingai ek jingkarku halo jongi Enyaro ya utrai Jesu Christ. Amen.